ai ku blai pi baro pan nga khot seo bahai pi sha kan ni ka jing puli lang yi ka tin jong blai ka jing mani ka jong ni blai lang ba ka jing puli ka tin jong ban nga kermen ba blai un kur khui ngi lang ba ka ni ka por ka ba khendiat bangin pulut por ba blai suwa bangin puli yi ka tin jong tongin ya dam ha ka jing duai blai ku pa jong yu ba ha beneng ni kerpat ya ka jing don tong kat lem jong me bat ngi lang ba mun sim ba me la kular ban ai hang ni baro kham tam ha jing puli jong ni ka tin jong me ba men ya lam yang ni sha ka jing sha baro ba pangin shanya teli ha ka tin jong me ba ha ka jing la jong me blai ba im kum ta hi ka yang ni bat ngi it la de sha me a blai bat ngi play la de ya ki do no jong ni bat pha yo mun sim bo un rum bat un hikai bot un thao thmai ngi bengin nyai kat kum ke jing kwa bra jong ka do handai kat kum ke jing lam jong mun sim bat hikai ngi a blai ban shanya ha ke jing i ke ba khrau tam jong me mar mi i ya yang bat kum ta a blai la pendap ngi da ke jing kermen bas kem hami u blai bat ngi dan ke jing khmi lenti ba shibit por ka ping dang sa hami sla por thai rengkat ba ke jing ke jing jinjar me men don rengkat lem bat ngi ginam du jing kermen namar ablay melong ujing yarap uba jantam jong ni pat uba yai don rengkat lembat ngi man klimat haga kerteng jong jisu ngi duai amen haga ne ka por ka jing keren jong nga kadai phang ka jing kermen ya ki bom don jing kermen ya ka jing pule jong ni la shim na ka jing ya tho khana jong ka bible bat ya ka ta ka jing ya tho khana ka banung kong ngin lap no Matthias kalnong ba khat san ka khot ka ba arpo we do arpo pra bat kumju ya ga nege ju ka jinga tho khana le tho ho Marcus nyau kalnong arpo sa wa khat do life ho ka nege jinga tho khana ka de phang ka jingya lunti jong Jisu sha ki than road jong ka ris Tyrus bat Sidon hangta ha ka por u Jisu le na kata ka jaka kalau don ru ka wei ka kan thai ka sa sa kita ki than kata ka kan thai ka dei kan thai nong kanan kani ka kan thai anda ka latip bo Jisu lawan nang ta namar kat kum ka jinga thu jong Marcos sa jing sha lo ong bo Jisu kwa ba ki briu kin tip bo la don sa kita ka jaka udah rung khnang ha ka wei ka yeng da ka bari handai kum nur kani ka kan thai ka le snyau phang ka jing don jong Jisu bat karawan kada mare bata kada yam kada kerpat hau Jisu kada ong isne yanga ko konrad ukhon jong David ka khon jong nga la penchitom jore ka da uksoi hangta anda kala dap kren ta kantin Jisu ju bab ta shi kantin ro yaka kisenran anda klio i yaka ne kida snyawit yaka kida ong hau Jisu se ba pha no yaka nang ne pha no yaka sewe pha bakan leit no namar kada yam shangi kumta hata ka por Jisu ju ba bi sandan do ong sam la pha nga knang nagbanta ki khon lang brot ki belaja jong ka ying Israel hata ka por kani kan thei kada wan hakmat jong Jisu konrat kada mani dem yu kada ong konrat ya rap nga hakata ka por Jisu ula yo ban jubab ya kani ula jubab ya kani kan thei uda ong kam long kani ka jing ong jong Jisu kalong ka bas nyo phala na jing ong jong Jisu baro patun ban ka wan ra ya ka jing yasem ka ba kerpang tam kani ka jing ong jong Jisu ong gumne ya kani ka kan thei uda ong kam long ka ba bha ban a ya ka jing bam jong ki khon ban bread ha ki ksel kam long ka ba bha ban a yo kpu jong ki khon ban bread sa ki ksel kumtak hakata ka por kala jubab bat kala ong ho konrat sisa konrat kabadai ka bami ong henry wat kiksau ru kida bam na ki sembo ki bahap na ga mit jong konrat jong ki hakata ka por u Jisu uda jubab ya ka bat uda ong kumne u ong ko kan thei krau ka jinge jong pha ai ba kan ja ha pha kumba pha la kwa bat phalamon hakata hi ka por ya ka khon jong ka la pan khoj la palai na kata ka jing penchitom jong kusut kani ka jing le jong Jisu
kajing jubab ya kato kajing ya kitu ki kentin hagani ka kentin nong kanan kalong kebasnyo bat kebasnyo khor yang i bangin pediang ba ublay badak da kajing isnay bawat ya barok ban penim ban snyo ba udon kum kata kajing snyo nang banta ki brio bon khot da kata kajing khot da ka ba ong day ban bread ya kajing bam jong ki khon ban ai ha ki ksel bat kan ni kan thai kam pula susu ba kada pediang yelade bandon kum kata ka kerdan da ka ba ong sisa kan rat oi dei wat ki ksel kia bam na kata ka ba hap na ki me na ga me jong kan rat jong ki hado bu jisu hap ban ong ya kini ki kentin da ka batik kena na maru jisu long blai badu yo I ya ga do no jong ni kan thai ong kraw sisa ka jing net jong pha kraw ka jing net jong pat ha kata jisu le ya kata ka jing kwa jong kata kan thai ule ka kamba ba kraw jong ka jing pen kala ya ka jing im jong ni kan thai ha jo ka por ka jing pen kot ya ka khon jong ka David kapun kan mau yang ngas phang jong ba uru upunan kam ya kata ka ketin ksau haba pen ya lade lani kedau ya lade da ka ba pendon kam ya kata ketin ha ka por bo sim sol be thong yu pinlap ya kata ha ginong kong Samuel apo saw nong khot ka ba khat saw jisu ong pale me be yang ngakos im Israel pale me mi kumne nak benta jong no nak benta ukseu balayap kumnga David ong ya kata kenten berkat David kata ka jing snyo jong kapan ya ka jing long jong ni hi kibreu ba ladangi perkat jeliu ngim dadon ya kata ka jing dawa bangila ban ong bangilong kibreu kiba biang kiba dayhok pan yo ai no blay but ngimnong kiba kibreu lani ngimnong kiba day ban nyo ben namar ngilong kiba kham kerpang ngilayo ya kijing ya kijing ya ka kerdan kiba kham kerpang ha ka imlang salang ngilayo ya kijing nang jing start ngiladon ya kijing itu ha kibreu bangilong kiba kham don burom ha ka ying kesem anrai man lada perkat David udon ya kata ka jing snyo wat adin kiba bon kikam kiba kraw bo lale kum ka jing penyap ya Goliat ka jing job thma dong ki khon Israel dong ba ka jing don jong ba ka jing shania jong ha ka bor jong blai ba du blai la ya rap yu ban job ya Goliat wat adin kata ka jing le ka kam ka ba kraw tam David don ka jing snyo ban dawa wa ulong ubriu wa bidor ban yo ya ka jing bahatam barok bat unyo pun ban ila di ontang ukseu balayat kadon sekawe pat ka jing Syam ha Bible kata ka dei ka jing Syam jong Mephibosheth haki Samuel kalonong ka bakhandai khot ban riu hado ka ba phra ha ka por bo David ulek shaw yo Mephibosheth lengba ka jing ya it ka jong batu Jonathan ukwa ban pan ya ka jing le bha bat ya ka jing subun na ka banta Jonathan ukpa jong Mephibosheth da ka ba khot yo Mephibosheth bat ri ya lani khot yu ban imlang bat ha ka ying sim hang ta nang si banta kum ki kalong ying jong sim ha ka ta ka por anda ulawan David how Mephibosheth ula dem krop yala de bat uda ong ngalong uni sakri jong me ulong uni sakri jong me ba me be hapwan bat pan pek yanga kumnga ukseu ubalaya kajing snyorit jong Mephibosheth kajing pendon kam ya kata ketin ksel ka Bible kaya thu kumnis phanggi ksel phila ban nap na
proverb arpun riu khatwe ka angkum ni kumba ukseu ulit pai shala kapri kumtaru ubabi ulit pai shala ki kam baman ar petros ar kalong dekhar ba ar phu ar ka angkum ni kumbala jia ha ki proverb ka angkum ni ba ukseu ulit pai no shala ka jong kapri sashisin kata ka jing le bat kata ka jing punya srim ya ka jing le jong ukseu kaya thu ya ka wei ka jing mut ka bakan jaman sim kata ka long bangi kibriu bunsin hadin bangi latip bakani ka long ka basniu kani ka bamlong ban le kani ka badon jing kata bat ka bala ban wan ra jing mai jing im jongi sisin ka sngi ngilarai sisa bangi nam le ya kata handai ha ka klimat ka ba ni da kwa dik ban yo biang ya katu ka jing snew song shit ya katu ka jing snew ku bangi ong ka jing snew bang handai ka bam don jing man to handai ngi shukwa ban pun snew song shit ya ka man sim ni kwa ban le biang ya katu ka pop ka bangi la e no sadin kumta kata ka jing le jongi ka pelong thik kumba ong ar petros ka khot ka ba ar phoru ter do ar phowe ka ya tho kumni kumno ba ngi ya ka to ka bangi la e ya ka to ka basniu ka bangi la kan ta sisin ngi le phai biang bat ngi le biang ka ta kum ba le juk sel ban le ba mi la ka jong ka pri ha ka ta ka jing hikai ngakwa ban penrung ya lade la ni ban pensnyo halade bangaru ngamlong ubriu baputor ngalale ya kata pat kumuk sel ngalale phai ba le bam ela ka jong ka pri ban perkhat ya kata ka long ba isnyo segment hele ka de kata ka de jing long jonga kum ubriu hangno ken kata ka jing kermen jonga teng habala deble ya kata ngangai bat ngasnyo ya kadi bo soitan upen rem ngangit si scam bu dai mo udah wan udah penrem ong pet phila le ya ka to ko ba phila rai sisin banam le su kumta am dan ni kermen su ya me am dan ni kermen su balai undang i su balai undang kerku su balai unang ai ya ka jing map ya kum mi ubriu ubom don kajing kela bat kajing yang scam ha kata kajing rai ba ong ba nganam le su ya kene kajing le kumno bo ublai undang i padang ma kumta kajing do jing kermen kala tei ha kajing mut jing berkat bat kajing snyo rem bat kajing penrem kala don ha kajing hado bang snyo bat ngasnyo halade bangam long su ba bidor ban yo ya kata ka jing isnai jong play ban phai biang sha katni ka jing ya tho sha ka to mane ka jing ya tho khana jong ka to ka kan thai nong kanan phitip wa ha ka jing ya lan ti jong jisu khlam ya tho bo jisu ule ya ki we pat ki kam lai no ka to ha ki tu ki benta jong ka rot snong Tyrus bat Sidon penban marsendep kato kajing yasham ujisu la late no la poi sakithang galilaya ngatharai bo ublei ha kajing i ke bakra tam ka jong ujisu kenrat jangi udah lek khnang na kato ka jaka ba un ya kendo ya kane kanthai bo un le ya ka kam jong kajing pelat bat ya kajing pelat loj ya kane ka kanthai bat ya ka khon jong ka ujisu kenrat jongi uyo i ya kajing thang ka mensem jongi uyo i ya kajing snyo rem jongi bat udah wan khnang sakum kita gi jaka ban lek wa tangi teng ngiyo i la kumba amjon jing kermen su ha ta jaka bangi dan ngila yo snyo wat na ki para briu kinong senran kinong yarap jong jisu
kibriu ki batrei ha ka kam jong blai ngilas nyo ya ka jing penrem jong ki teng teng ngilas nyo bakila ong bakila nya yangi pe pa no ya ki be no ya ki wat sha bakin don hajan ndai ukun rat jong ni penban u ong ngale wat khnang ya kum kini ki balaja udah pun scam ya kata ki sendan bat kimnut ban ong shu yo jisu penban ha ka jing lej jong ni kan thei sa chi sin man kerpat da ka ba mani dem amaru jisu de ublai uba i yang ublai jong ni ngiru ngi ban wan pat man mani pandem khmat jong da ka ba penrit yela de pat kalong ka badai hok sisa ba jisu un ong yang ngiru ya ka tu kantin ambit ban ai ya ka jing bam jong gi khon ba ban ai hakik so handai nga kermen ba ngaduai ba ngin itu ya kata ka jing i ke bakra tam ko jong ublai bat ngin wan da ka men sim ke bangi ru ngi itu ila de bengi long ki bapa ngim long ki ba bidor ngi shuwan hakmat jong ublai tang da ka ni ka jing kerpat kata ka de ka jing isne jong ublai bu un yarap yangi un yarap yangi bat kum ba uksel bat kiksel ki khmi lanti ban bam na ka bahap na ka me jong kon rat ngi khmi lanti ba ublai un ai la da long tang khan tiat ru ka jing isne ka jong u na ka banta jong ni na ka banta jong nga bat un le ya ka kam jong ka jing palai loi ka jong u yang na ka jing te jing khom jong ka pop bat na ka jing sni jong ka ngam don ai ban wan ra hala ka ti ya khmat jong kon ra jong nga tang bangan sno ka ding phna ka pa i je jong ublai me phi boshat udon ha ka jaka ka ba khot lodi bar hang ta no le wat yu udo david kani ka jaka lodi bar ka don ka jing hikai ka ba kan jaman si kalong ka jaka ka bam don jing bam ya kimrat haktin pareng ki ong pastureless ka bamut ka jaka ka bam don ki jing sei so jong ki jing bam ki ba ki jing thao ki la ban bang ki jing thao ba im ki maran hanrei hakum kata ka jaka ka balong suda ka bathli hakum kata ru ka jaka ngidon kum badon ume phi boshet panban konrat jongi us im kis im uwan bat ulet wat yangi namar udon ka jing i ka ba khratam bat ukwa ban le isne yangi hado kata ublei u i chi sha yangi hado kata ublei uda i chi sha yangi udah kwa ban ai yangi ya ka jing yarap ka ba khratam jong ka jing i blei kadon ka jing perkhat halade bat ngangai yo hap ma phiru pidon kum kane ka jing snyam badon ki we ru bon habangila hap shatrai jong ka jing long briu habangila poi sa ka jaka bangila ban ong kum ka bapo tam ha ka jing long briu hak im lang sa lang ki bre ku bala sha penrem ki bala sha keno penrem ki bre ki badala de hingi yo ingim long ki ba biang ngim long ki ba bidor ngilong ki bala i si dak im lang sa lang ki bada isi dak ki brio namar ngim long ki ba biang ngim long ki brio ki ba le ki kam ba bha ngilong ki bala sha keno ngila le ya ki jing le ki ba ngim bidor so ban yo ya kano no ki jing isnai te kat don ka jing snyo hangi bat hanga halade teng teng ngila banong ba haga jaka bangan im kala bangan nyap haba kumta kani ka jing esem palalong ka bakya nga ngam snyo bo blei udang i nga ngasnyo bang ham don la chu ngala do ya ka lat jong ka jing isne jong umlai pila ban ong ya kata hendringa kwa ban terwai phi na ka ktin jong umlai bo umlai udon ka kubor ba bha jong ka jing kermen ya phi ba nga u ong kumni hage ecclesiastes kanda long khot ka basa ha uta ubalia so lang bat kiba im kadan ka jing kermen namar pe ya gani ka jing ong namar ukseo uba im dani ukseo uba don jing im ukhamla shibon ban ya using ubalayam kermen ko kibriu
ko ki parlok ko ki khon jong ublay kermen bo ublay udon ka jing yangi padu yangi ya kane ka kenta ba dia kane ka por pangila pan im kat bangi dang ya don bat ka jing kat bangi dang ya sok lang bat ki im ka jing kermen ka don namar wat lang la long kita kiba bo tam ha ka jing long briu namar ka jing le jong ngi hi ngilas nyaw la de bangi long kum ki ksau shisha wat lang ngi long kum ta hanrei ngim long ki bom do jing kermen namar uksau ubadang im ukhamla shibun ban ya using ubalayak ing aingo shisha ayo blai ya jing e jing ngakwa ban khot yala de bat ya phi sha ka jing terwa bo blai la terwa da ka jing e bat uda wan khnang bat uda khot bat uda wat ya ngi uda ong wan biang shanga phi ki briu ki jonga ngakwa shisha ban ya rap ya phi hatu pitre ban wan da ka bayam khang hatu phi yo i halade ba phi long ki briu ki badon kam shisha ya ka jing ya rap jong ublai namar phi yo i ba phim la ai ban le dalade phi yo i shisha ba phim la ban le ai phim long ki ba bit dor kani ka de ka jing shisha jong ka ten jong ublai ha ka jing shisha hi am don tang we briu ba long ba bit dor ban ong hakmat jong ublai ban ong ban dawan ublai ong ayanga kita barok namar ngalong ubad songhok ban yo kita barok ubriu ba pop ong ka bible pat ka pop ka pen khlat ing na ublai pat ka pop ka pen rem yani ngim don jing dawan ublai lai no tang ka jing isne jong ublai kumta sno bat ha ka ti ka jing isne ka jong ublai kerpat da ka bayam ka thang khmat jong ublai kerpat sisa ang a play sing bhaya rap yanga dem bat mani dem ha ublai ba imu ba khrau bo ru ba khoi namar ngamlong ngalong batingit tam tang ublai bala ban ya rap yanga namar ka bainong ka bangala de ban yo hok ka de tang ka jing yap ka jing rem ka bom jukut ngam don hok handai ngas nyongu bat nga ai ngu yo ublai bo u yanga bat u khot yanga bat ya pi ulej wat yanga bat ya pi na kata ka jaka ka ba don jing kermen wadu aing hi ka jing kermen ka bas kem tam ka jong u ka jing kermen jong ka jing im bom jukut ka jing kermen jong ka jing yai ne bat ka jing yo pan yai song rong kat lem bat u wat ha ki hima jong u ka ba habeneng da kata ka jing terwa ngakwa ban bu ya ka jing pun senyau ya pi ka we kan mau baladang nginang yai le persha yo ublai lada wat pedeng jong ka jing ka ba kratom jong ublai hadok ka ni ngidang kan tat yo kadon ka jing kandon ka jing yasem ka ba senyau trim lada ublai un no yangi lada ngim don ka jing terang nala ka mensim ban wan pai so ublai lada ngim sim ya kata ka kabu ka ublai la ai la tingi bangin yo ban bat ya kata ka jing isnai jong ublai bat ya kata ka jing jong ublai ba un ai no yangi ya ka benta ka barap kham kerpang ya ka benta jong ka jing yasem jong ni kan thei nong kanan ba ublai hadin ule no ya kata ka kamba ka bakra no benta jongka bano benta ka khon jongka bat kala yo ya kala yo mat ya kata ka jing isne jong ublai ka bible ka daya thu kum ni ladang ye le persha ka ong ha ka jing penpa arpu a khat san namar sabar ki don giksau kinong le bertong ki ba klimsi kinong penyap beri ki ba mani blai thau bat barok ki ba bat ki ba shna ya ka jing syukur ka jing thok ka jing syukur ladang ye ne ha ka jing kata ka jing long ba rem jongi bat ngim wat ngim sim ya kata ka kabu jong ka jing wan jong jisu na jan jongi ban kersan ban yarap yangi ban ngi kentai no yo ngi no yo ngi klem pediang ya kata ka jing isne jong khat do ngin nyai long kita ki kseu
ki ba sabar jong kejing care ke jong ublay kordit kan long kata kapor yang i lada ublay yun i no yang menta kat ba ublay udang keren ha ka do nur jong pi ba jong a wadong pen ya ka do nur jong pi pediang ya ublay ba dia kejing terwa jong u ya kejing isne ya kejing ya rap jong nga ai nu ya ublay ba udang i sisa yang nga ba dia pi ba ula khot yang i na kani ka jaka ka ba ka don jing kermen shu man ya lam yang i sa kata ka jing kermen ke buram jong u kata ka jing kermen ke buram jong u ka dei bo jisu kwa man pelong yang i ki khon jong u ha ka sithi jong u yonis bu angkum ni hakmi ka jing i ka ba khra tam jong u pa bula khot yang i ki khon jong u hakmi sisa ka jing i ka ba khra tam jong u blai kata ka jing i ka ba ngimla ban mudur bo blai udang kwa ba udang khot yang i bangin nang long ki khon jong u na ka tu ka jing long ka bam bit dor sa ka jing long kum kita ki khon jong u blai ki ban yo ya kata ka jing yo pateng jang ka jing kerkhu jong u blai bolong us im ber pa jong i ba habane ku blai sibon yo u blai namar udang i ni udang i ke phi manta u khot ye phi u khot yang a wan sho u blai rengkat bat ki jing khus lai jong pi sim ya ka jing kermen ka bakra bu blai u ai lada pisnyo ba pidang don ya ka lat ya ka jing im ya ka jing ring pun herman sim menta kamut bu blai udang ai phi ka lat bat yang a jo shania ha ta ka jing ai lat jong u blai bat sim ya ka ni ka jing pen im bat ya ka ni ka jing kersan ka jong u blai na kwa ban terwa da kata ka jing pen kot pediang ya u blai pediang ya ka jing la ka jong u blai na menta jong pi bat shania ha kata ka jing ong jo blai na mar udon ka jing thmu ban le ya ka kamba ba kraw ha ka jing im jong pi na mar uda le khnang bat uda wan khnang man de wa ye pi yanga blai shibu